Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ha ka 25 tarik u Naitung 2025, ka MOCAM ka la pynkup burom ïa ki samla pule kiba la pyndep ïa ka jingshah hikai jong ki na kane ka shlem ai jinghikai ïa ki samla ha ki kam bapher bapher. Ha kane ka jingïalang la ïoh ïa ka jingkren maitphang na u Managing Director jong ka MOCAM, u Bah Sunny Mawlong, bad la ïoh ïa ka jingkren pdiang sngewbha na ka Miss Namisha. Hadien kata la pynbud sa ïa ka jingkren ai mynsiem na u Chef Kalpesh, uba dei ruh u Executive Chef ha Courtyard by Marriott Shillong, uba la ai mynsiem ïa ki samla lyngba ki jingïathuhkhana ïa ka jingtrei shitom bad ka jingshim khia ïa ka kam. La ïoh pat ïa ka jingkren pynkut na u Training Manager ha Courtyard by Marriott Shillong, u Khelbas Meitei. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha campus jong ka MOCAM. I want to encourage you today that even if you have broken dreams this morning, pick up a piece and dream again. Because that's the power of dreams. As Chef has mentioned, you write down your dreams, believe in your dreams, and your dreams will become a reality. Batch 2024-2025. We have many students from many colleges, and MOCAM is also one of the college that we are expecting a lot in future. The way that how they serve the guests, the way that how contributed in kitchen and rest of the department, we truly honored to the management team and faculty of MOCAM. So I can see many of them are very happy. All the very best for your future. Thank you so much once again. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.